jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na ka kitab u Zekharia nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 10 haduh 13. To rwai bad to risa, ko nongbah Sion. Ngan wan bad ngan shong hapdeng jong phi, u ong U Trai. Bun ki jaitbynriew kin ïa wan ïasoh bad U Trai ha kata ka sngi, bad kin sa long ki paid jong nga. Ngan sa shong hapdeng jong phi, bad phin sa tip ba U Trai ki paid u la phah ïa nga sha phi. U Trai un sa ïuh biang ïa ka Judah kum ka nongkynti lajong ha ka ri bakhuid, bad ka Jerusalem kan sa long biang ka nongbah ba u la jied. Sngap jar, ko khun bynriew baroh, ha khmat U Trai, naba u la mih na ka jaka shong bakhuid jong u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm na ka kitab Judith, ka lynnong kaba 13, ka dkhot 18 haduh 19. Te u Usia u la ong ha ka, Ko khun, phi long kaba la kyrkhu da U Blei ba halor tam, halor ki kynthei baroh ha ka pyrthei. Long ba la kyrkhu U Trai U Blei, uba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew, uba la ïalam ïa phi ban khrai tbak ïa ka khlieh jong u nongïalam ki nongshun jong ngi. Ka jingshaniah phi la don kan ym jah na ki dohnud jong ki briew, katba ki dang kynmaw ïa ka bor U Blei. Ka Gospel katkum u Lukas bakhuid, lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 26 haduh 38. Ha u bnai ba hynriew jong ka jingpun ka Elisabet, U Blei u la phah ïa u angel Gabriel sha ka shnong ha Galili kaba kyrteng Nasaret. U la rah ka khubor sha kawei ka theisotti ba ïateh ktien bad uwei u briew uba kyrteng u Joseph na ka jait u Dabid. Ka kyrteng kata ka samla ka la long ka Maria. Uta u angel u la wan sha ka bad u la ong, Khublei kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad phi. La kyrkhu kyrpang ïa phi na pdeng ki kynthei baroh. Ka Maria ka la khuslai jingmut ïa kata ka khubor u angel, bad ka la lyngngoh ka mut aïu kata ka jingkhublei jong u. U angel u la ong ha ka, Ko Maria, wat sheptieng naba U Blei u la khmih ïeit ïa phi. Phin sa pun khun, bad phin sa kha u khun, bad phin sa ai kyrteng ïa u Jisu. Un sa long uba khraw, bad un khot u Khun jong uba ha khlieh tam. U Trai U Blei un ai ha u ïa ka khet syiem u Dabid, u kpa jong u. Un sa long syiem halor ka ïing u Jakob shi junom, bad ka hima jong u kan ym kut shuh. Ka Maria ka la ong ha u angel, Nga long ka theisotti, kumno kein kane ka lah ban long? Uta u angel u la jubab, U Mynsiem Bakhuid un sa hiar halor jong phi, bad ka bor jong uba ha khlieh tam kan sa kah syrngiew ïa phi. Na kane ka daw, ïa uta uba yn kha na phi yn khot u Khun U Blei. Ha khmih, ka kur jong phi ka Elisabet, ïa kaba la ñiew kaba lyngkhi, mynta ka la pun ïa u khun shynrang la hynriew bnai, wat la ka la tymmen. Namar ym don ei ei kaba U Blei um lah ban leh. Ka Maria ka la phai ktien, Nga long ka shakri U Trai, ai kan urlong ha nga katkumba phi la ong. Mar kumta u angel u la leit noh. Ka Gospel jong U Trai.